kubor nagaslem jong unongsan Hima. Next, Juliana Dahal. Juliana Dahal. Ani hebat. Jhds Hills Development Society sa sisian pat kala penlong ya ke program Lehkmen Advance Christmas haringkat blat ki Khynnah ki bawan na kilong yang Baduk. Ya kani ke program la penlong ha ka orchestra kam ke Jhds ka badon ha Lombi sentu mi mentudu West Jhds Hills District. Ya ka jinya lang la penyat de ka kong mandakini nong tudu Center Coordinator Child Lion ha ka jinya don lang u Director ka Jhds u Father Man Bha Pakyam u Coordinator ka Jhds u Ba Dennis Kurkalang na lor ki staff bat ki dukhat ka Jhds. U Father Man Bha Pakyam mula sami ko kubor Christmas ban priang ni ka jingwan long breu unong penem trai Jesu Christ. Uloong ba ka Christmas kawan ra ka kubor jong ka jing iet jing kemen jing kermen jing suk ba jingya burom mar ka liang bat ka bakham kerpang kalong bande isen ai ki breu ki badon kam jing ram. Kati hab kecing kli hab chong hoi mo hab ya kelam misetai hab ong ki hab batai ki na hab ya sai na batai ki rai buk sim chap ni ki pai ki pau tam khana la nam khana bi mo wa mem tang exam ki khon bi la ni wa mem lai school day ki te sia ba khana sia ba penting khana yo itip ki khana chuai ki kada to ko